Ko kiba ïeit ki jong U Trai Jisu Khrist, ngi sngewkmen, ka pyndap ïa ngi da ka jingkmen. Ngi ïoh ïa kane ka por, ngi ïoh ïa kane ka lad, ngi ïoh ïa kane ka kabu ban ïohsngew, ban shah shkor ïa ki khubor ki jong U Trai jong ngi, ïa ki khubor ki jong U Blei. Ki hynmen kiba ïeit ki jong nga, ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist, para bangeit ba ïeit, naduh ki long kpa ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, nga ai khublei ïeit ïa phi ïa uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don ka bor ka jong U Trai Nongpynim jong nga jong phi, ba u long U Jisu Khrist. Nga pdiang sngewbha ïa phi, nga pdiang ïeit ïa phi ha kane ka por ba mynta, da kane ka jingïeit ka jong U Blei jong nga, da kane ka jingïeit ka jong U Trai jong nga, da kane ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist. Nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid U Blei, ba U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem jong U Blei, u pynkhih ïa ka dohnud jong nga, u pynkhih ïa ka mynsiem jong nga, ba ngan ïeng ha kane ka por ban pynsngew ïa phi, ban ïathuh ïa phi, ban ong hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem jong U Blei, u ong kumne, ong ki don ki long kmie ki sngewkut lad ïa la ka jong ka jingim. Ki don ki long kmie, ka jingim jong ki, ki dap tang kata ka jingsngewdiaw hapdeng ka jingsngewkut lad ka jong ki. Ki don ba sngewkut lad ha kane ka por ba mynta. Ngan duwai, ngan buh jingduwai, ngan pyndem ka jingduwai na bynta jong phi ko long kmie. Ki don na pdeng jong phi kiba sngew marwei, kiba sngew marwei ïa la ka jong ka jingim. Ki don na pdeng jong phi, phi ïohi ïa lade tang ma phi ba mad ba kynduh ïa kane ka jingim ka jingsngew marwei. Ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, phim long marwei. U don U Jisu, u don U Mynsiem Bakhuid. U Jisu u ong u ïeit ïa phi, u ïohi ïa phi, u tip ïa phi. Wat sngew marwei, wat sngew khunswet ïa lade, wat sngew rangli ïa lade, wat sngew diaw, wat sngew kut lad. U don U Jisu, u don U Blei ban ïarap ïa phi. Phi pang, phi shitom, phi sngew kut lad ban ïoh khiah. Phi pang, phi shitom, phi sngew kut lad ban ïoh khiah. Nga ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. U Jisu u tip ïa phi. U Jisu u tip ïa phi. U Jisu u ïohi ïa phi. Phi sah ka ram, phi sah ram. Phim sngew don lad lynti, phim sngew don lad don lynti ban siew ban pyndep ïa ka ram ka sha. Phi sngewsih ïa ka jingim jong phi. Phi sngew diaw, phi sngew khuslai, phi sngew marwei, phi sngew kut lad ha la ka jong ka jingim. Ko kiba ïeit ki jong U Blei, U Blei ïeit ïa phi. Wad ïa U Trai ka jingim jong phi. Wad ïa U Blei ka jingim jong phi. U Blei U long U Trai jong ka bneng. Ka bneng dei ka khet jong u, bad ka long ka jaka shong ka jong u. Ka khyndew dei ka jaka ïakujat jong u. Phi long ki jingthaw babha jong U Blei. Phi dei kita ki jingpynlong babha ki jong U Trai. U don U Jisu. U don uba khraw ba don bor. Uta U Blei jong ngi ban ïarap ïa phi. Sngap, ha kane ka por ngan pule ka ktien jong U Blei. Ngan pynsngew ka ktien ka jong U Trai hapdeng jong phi kiba ïeit ki jong U Trai. Na ka shithi u Paul apostol sha ki nong Rom, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 11. Ka ktien ka jong U Blei ka pynshngaiñ ïa ka jingim jong ngi. Ka ai jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi. Ka kyrkhu ïa ngi. Ka kdew lynti ïa ngi sha bneng. Peit kumne ong ka ktien jong U Trai. Namar kata ka jingthoh ka ong, ïa uno uno baroh uba ngeit ha u, un ym pynraiñ buhkhop. Namar kata ka jingthoh ka ïathuh ïa nga ïa phi, ka kren ïa nga ïa phi, ka ong ïa nga ïa phi, ka hikai ïa nga, ka hikai ïa phi, ka pynsngewthuh ïa nga, ka pynsngewthuh ïa phi. Ïa uno uno baroh uba ngeit ïa U Jisu naduh ka dohnud, uba pdiang ïa U Jisu naduh ka mynsiem, uba ïeit ïa U Jisu, uba shaniah lut ha U Jisu, uba aiti lut ha U Trai Jisu Khrist, kiba la bret lut met bad mynsiem ha U Trai Jisu la ka jong ka jingim. Ka jingthoh ka ong, U Blei un ym pynraiñ buhkhop ïa ki. Ko longkmie, phi sngew kut lad ha la ka jong ka jingim. Sngew kut lad ïa la ka jong ka jingim. Kat shaba phi phai, kat shaba phi ïohi, ym shym plie ka lad ka lynti ïa phi. Phi sngew kut lad ïa la ka jong ka jingim. Peit ka Baibl ka kren ïa ngi. Peit ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi. Lada phi ngeit ïa U Trai Jisu, phi pdiang ïa U Trai Jisu, phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi ïeit ïa U Blei, phi kohnguh ïa U Blei, phi bud ïa U Blei, phi shakri ïa U Trai, phi shaniah ha U Blei, phi bret lut ha U Blei, phi ai la ka jong ka jingim ha U Blei, ka Baibl ka ong, un ym pynraiñ buhkhop ïa phi. U Blei u long bakhraw. U Blei u long babha. U Blei u long ba dap da ka jingïeit, da ka jingisynei. U long uba lah ïa baroh. Ym don ka bym lah ha U Blei jong nga jong phi. Kaei ka bym lah ha U Blei? Ym don ka bym lah ha U Blei. Baroh ki long kiba lah ha U Blei. Lada phi ngeit, ki kam babha jong U Blei, ki kam bakhraw jong U Trai, ba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Haleluia, ko longkmie. Lada phi shakri ïa U Trai, phin ïohi ba U Blei un plie ka lad ïa phi. Ko longkpa, ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, na pdeng jong phi kiba dang sah ram, wad ïa U Blei ba lah ban ïarap ïa phi. Wad ïa U Jisu ba lah ban ïarap ïa phi. U Blei u lah ban ïarap ïa phi. U Jisu u lah ban ïarap ïa phi. Ym don bym lah ha U Blei. Ha U Blei baroh ki long kiba lah. Wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ngan duwai mynta jong phi. U Blei u ong, uwei pa uwei uba ngeit ha u, Un ym pynraiñ bukhoh. Haba phi kyrmen ba ka jingïarap kan wan na U Blei. Haba phi buh jingkyrmen ka jingïarap kan wan na U Trai Jisu. Phi ai ap kyrmen ba U Blei un ïarap ïa phi. Bad kata ka jingïarap phi tip ne em kan wan na U Blei. Bad kata ka jingkyrmen jong phi kam ju pynraiñ bukhoh ïa phi. Ka jingkyrmen ka dei ka bor, ka jingkyrmen ka dei ka kamba. Kumba phi kyrmen kumta kan long ka jingim jong phi. Phi kyrmen ba U Blei un leh isynei ïa phi. Phin ïoh pdiang ka jingisynei jong U Blei. Phi kyrmen ba U Blei un ïarap ïa phi. Phin ïohi ba U Blei un ïarap ïa phi. Phi kyrmen phin jop ïa ka jingeh. Phin ïohi ba phin jop ïa ka jingeh. Phi kyrmen ba U Blei un pynkhiah ïa phi. Phin ïoh mad jingpynkhiah. Phi kyrmen ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Phin ïoh pdiang ka jingkyrkhu. Kan long ïa phi kumba phi kyrmen. Kiei kiei kiba bha na U Blei. Shuwa ngan duwai mynta jong phi. Nga ong ïa phi. U Jisu un sa wan. Bad kata ka jingwan jong u ka long ban wan shaw noh ïa kiba la pynkhreh, ïa kiba siewspah ki jong u. Phi la pynkhreh ne em ïa la ka jong ka jingim? Phi la ready ne em ïa la ka jong ka jingim? Lada U Trai Jisu un wan phin shah rong ne em? Ko ki hynmen ki jong nga. Ko ki para ki jong nga. Lada U Trai Jisu un wan, ngi ïoh ne em ha ka jingshah rong? Peit ïa lade. Lada phi i ïa lade phi dang artatien, te nga ong ïa phi, pynbeit noh, pynkhreh noh. Pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Pynkhreh. Peit ïa lade. Ka kyrteng jong phi la thoh ne em ha ka kitab kiba im ki jong U Trai? Ka kyrteng ka jong phi, ka kyrteng ka jong nga, ka kyrteng ka jong ngi la thoh ne em ha bneng? Lada ym don kyrteng ha bneng kaba ap jingma, ïa U Jisu um ithuh ïa phi. Lada U Jisu um ithuh ïa phi, ki jynjar, ka jingkordit kaba arshah, kata ka dei ka jingïap kaba ar. Ban lait ïa kata, nga ong ïa phi, pdiang ïa U Jisu, pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, pynkhreh ïa la ka jong ka jingim. Ap ïa ka jingwan jong U Trai Jisu. Pyndap ïa ki umphniang ba kynja mynsiem ha ka jingim jong phi. Aiti ka jingim jong phi ha U Mynsiem Bakhuid, ba U Mynsiem jong U Blei un ïalam ïa phi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Un hikai ïa phi ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Phin ïoh mad ki jingkyrkhu ba kynja bneng, kiba kynja Blei ha ka jingim jong phi. Lada phi shah ba U Mynsiem Bakhuid u hikai ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. To ngin leit sha ka jingduwai. Ngan duwai ïa phi ko longkmie. Phi sngew kutlad ha la ka jong ka jingim. Phi sngew diaw. Phi sngew marwei. Phi sngew khuslai. Ha kane ka por ngan duwai ïa phi. Pyndem ki khlieh jong phi. Rah ka kti kamon jong phi. Buh ha ki khlieh ki jong phi, ngan duwai ïa phi. Duwai phi ruh, duwai. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap ïa kine ki longkmie. Isynei ïa kine ki longkmie. Sngewsynei ïa kine ki longkmie kiba sngew kutlad ïa la ka jong ka jingim. Trai Jisu, me tip ïa ki, me ithuh ïa ki Blei. Ïarap ïa ki Trai. Ïarap ïa ki A Blei jong nga. Sngewsynei ïa ki Trai. Leh isynei lem ïa ki Jisu. O Jisu ba ïeit jong nga. Mynsiem Bakhuid sngewsynei ïa ki. Ïarap ïa ki Blei Kynrad. Ïarap ïa ki Jisu ba ïeit. Kin ïohi ko Trai ka jingïarap ka wan na me. Ka jingpynshait bor, ka jingkyrshan bor ka wan na me Trai. Me leh isynei ïa ki Trai. Me sngewsynei ïa kine ki longkmie Trai. Jisu nga duwai. Plie ka lad, plie ka lynti ïa ki. Plie ka kyrkhu ïa ki ko Trai. Ki ap jingïarap tang na me Trai. Ki khmih lynti ka jingïarap kan wan na me Trai Jisu. Isynei ïa ki ko Kynrad. Sngewsynei lem ïa ki A Blei jong nga. Trai Jisu nga duwai kyrkhu ïa kine ki longkmie. Kyrkhu ïa kine ki longkpa, kyrkhu ïa kine ki khun samla, kynthei shynrang, ki hep ki barit. Kiba ïohsngew kiba shah shkor ha kane ka por ba mynta. Kyrkhu Blei ïa ki, kyrkhu Kynrad ïa ki. Mynsiem Bakhuid, men kyrkhu ïa ki, men ïarap ïa ki Mynsiem Bakhuid. Men isynei ïa ki. Ka burom nga ai sha me Blei. Ka jingnguh baroh nga ai sha me Trai. Na me Blei nga pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh Trai. Ko longkmie. U Blei un ïarap ïa phi. Ko longkpa. U Blei un ïarap ïa phi. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na bynta ka burom ka jong U Trai. Amen.